U Steve Jyrwa uba dang 17 snem ka rta na Meghalaya, u la ïoh ïa ka jaka ha ka top 6 jong ka India Best Dancer Season 4, kaba la pyni ïa ka mawjam kaba pawnam na ka bynta ka shnong ka thaw jong u, ka ïing ka sem, bad ka jylla, khamtam ïa ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia. Ki bahaïing jong u Steve, ba la ïalam da ka kmie jong u, ka Bibi Jyrwa, ki la pynpaw ïa ka jingsngew sarong halor ka jinglah jong u, bad ki la khot ïa ka jingkyrshan peit ba ban ïarap ïa u ban kiew shaphrang. Da kaba wan na ka longïing kaba rit peit, ka longïing jong u ka la long ka lad jingkyrshan kaba khlaiñ ha ka jingïaid lynti jong u baroh kawei, bad ki dang don ka jingkyrmen ïa ki lad jong u ban jop. La kyntu ïa ki nongpeitkai ban thep vote ïa u Steve lyngba ka Sony LIV app ha ki live show ha ka 7 bad 8 tarik September, kaban pyni ha ka por 8 baje janmiet. Ka jingjop jong u Steve ka pynpaw ym tang ïa ka sap ba kyrpang jong u hynrei ka pynpaw ruh ïa ka jingdonkam ban ïoh jingkyrshan kaba kham khraw ban kyntiew ïa ki samla kiba don sapna, ki longïing kiba duk.